Uba Ardent mila basaya umat President Voice of the People Party hakasan tarik nailar ula Kyntu ki Paidbah ki ban shimbanta hakajinyat Paidbah ha sekretariat ban Kyntu bat penken mau ya sorkar Meghalaya ban penteri kam ki mat jingdawa bakaseng VPP kalabu kamenshwa ban long ki ba Jaijai bat amdei ban penmi kinu ki jing ni ki huri hura hakan riu tarik nailar Uba Ardent ula khot bat wer kinong kitkam kinong kershan bat ki Paidbah ban snok ti lang hakani ka jingyat Paidbah da ka ba Jaijai ban mi kinu ki jing hakani kanong ba ula ong ru kani ka jingyat Paidbah thumutang ban pensngo yaki mat jingdawa ba ka VPP kalabu ha ka Khubor ula ong ru kani ka jingmi Paidbah kanong ka ba Jaijai bat kanumi kanu ka huri hura ula batha ekitu ban wan shimbanta banong ki ba Jaijai bat amdei ban penmi kanu ka jingkulmar Kumba Voice of the People Party kalkhat ya kajingat Paidbah ka Jaijai sha main secretariat hakandri trik nailar ajar alhandriu kani kalong saisian pat kajing pen mau ya baro kibayo so ni ka Khubor baga jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin pelong ye kani ke jinya Paidbah ke Jaijai ka banum don kanu ka jing penmi ya kinu ki kendrum ki kanram dani kam don kanu ke jingthmu ban penmi jingkumar te nakata ka daw sayisin ni kwa ban pen kamau ye ki Paidbah baro ki bani shim banta hagani ke jinya Paidbah what happening ke jing pitar what happening ke jing dom ya ki jingle juga sorkar ringin penjajai ya ledi bani shimbata kani ke jing ya Paidbah khnang ba khanum island ya ki weipat ki rishim kabu bagini ban shim kabu ban pin snidur ya kani ke jing thu ko babha ka jing ikom ka party ya khubleiru ya ki babon ki pelpan pau ya kamin sim bani shimbata ban ai ke jing kershan bani ko arban pen pau ni bagani kamdi ka mat jong ka Voice of the People Party niki ki mat ki baban khia ya gari bar ya jai badri kani kamdi namta ka jiman toy jong ka Voice of the People Party hindi ka dei namta ka jai badri na kamta ki khon samla ki bawat kam wat jam na kamta ki bri ki petri ki pesa ki kam la jong ya ki jinglong try ka jingi ka khando ka siam bat kumta ter te sayisin lengba kani ka Khubor ni ko aban Kyntu jur ya baro ki bon ban shimta bada ka juko por ni maham ting eru ya kinu ki papersang ban thau jingkulmar banwan ra ya ka dur ka dar ka bam itna hagani ka jinyat Paidbah ka Jaijai ka party ka lapendai ban ladang ilap iki bakum kita nagaleng ka party nin hapan shimi ka senjam ka ba nakamda kita ki badani ke jingthmu ban penmi ye kanu ka kandrum ka kram ba ka jingkumar hakani ke jingya Paidbah ka jingi te saisen ngai khublei phi baro ban ngeni kando hakan rutrik haka jingya Paidbah ban pau ya kata ka jingi bamhun ka jingi ye babon ba ki mat ki bangila pen pau haki por ki ba khaman shwa shaka sorkar Khubor